Jingpule na Shithi u Paulus Bukhuj, Shaki Kristan Harom Kalanong Kabaningkong, Kadukod Kat Henryu Hadu Arpusan. Ngamsmo Letran Yaga Gospel, Kalong Kabor Jong Blei, Ban Pen Kat Ya Ubangen, Ya Uju Ningkong, Bat Ya Ki Greek Rude. Nabahaga Gospel la Pen Pau Ya Kahok Blei, Kabasdang Bat Kun Ha Kajingen, Kumba Kajinto Kaong. Ubahog da Kajingen Unim. Kajingbitar Shla Blei Kalapau na Peneng, Persha Ya Kamensim Bamhong, Bat Kajingkan Riang Jong Kibriu, Kibakang Lad Ya Kahong, da Kajingsniu Jongki. Naba kan kaba kila banteb shipang Blei, kapau shai kadar hagi. Blei hi ulapin pau ya kata hagi. Nadu bathau ya kaperthei, ya kajinglong ten rai jong u, bamla ban yoi, kata ya kabor bom jokon, bat kajinglong Blei jong u. La itu shina hagi ki ba la thau. Kumta kim don dau, Pansat san Namar 1 la kilatem ya Blei kim shem pendon burom ya u kum Blei ne kim shem sngu satya ya u Henry kilakla bi ha Jingstan bad ki jingmut ruma jongki kiladum thlem ki ong hana kistan pose ki biet temblum ki ya pen ya kaburom jong Blei bom yam Bad kidur jong ubriu banyam, jong kisim ne kimran ne kipsen, namar kata Blei, ula ino sayaki banle yaki kamsi, kat bathro kido nu jongki, ban pen bersi yela kimet paramaki. Kilaya pen ya kohok Blei, bad kajing lamler, bad kilamane bad shakri, Sayaran ujinthau ha kajaka unong thau, ya ubadei ban yaro junom. Amen. Ktien jong utrai, kasam khat khandai kadkhod iwei hadu sau, kibneng kipen bana ya kaburom Blei, bad kasahit beneng kapen ya kamati jong u, kawei kasni kapen bana ha kawei ban, kawei kamiet ka ai jingteb ha kawei ban, don jingkren, don ktien, yo sngo ya kasur jongki, pen ban kasur jongki, kasapyan kaleng perthei, bad ktien jongki shadu bukut perthei, shadrong ulasi ya kaying jan na kabenta kasngi. Ka gospel kat kum Lukas Bukhuj Lendong kabakhatway, kadkhot lai puhin yo hadu sau puway. Haba u Jisu ula debkren, uway u parisi ula khot ngobha yo u, ban lit bam badu, kumta ula len, ban ula shongbam. U parisi ula lingo haba ula yoi, ba u Jisu shem thet shua ban bam. Kumta utrai ula ong ha u, Maphi ki parisi, pipen khut ya kakuri, bad kaplyang na shabar, Henry shapo jalay tang kakam kwan, kakam wat burom, bad kakam sniu, ko bit, hatu Blei uba la thau, ya kapa shapar, shem la thau ru ya kapa shapo, Henry to ai, ya kapa don ha ki khuri, bad ki plyang jongpi, ha ki badong, bad ka baro, kan long kabukhuj yapi, ka gospel jong utrai.